Karo water supply at your doorstep. Kibadon kamu hanong po. Pun hakine kinombar. Pranyo kendai sau, pranot nyo not pra, but pranyo sau not nriu nyo lai. Wei usam larang ba ubak keteng udrom lin lemput, ubasyong basa ha syaken, kabadon hapo karai matan Haribo distrik, ula ujor dak jahar persya ya kawai ke akaun Facebook, kabala persyang bantat ya kedur jongu, rengkat bat ke jingtok, da kaboong ba udai unong ilam bah kemat jong ka kenhun niam Islam, kabadon ha kitan jirang. Kene ke Facebook akaun kadon ha ke kerteng, kun kari kasi. Da kamansim ke bas ngorem halor kene ke jing syathat klem nongrim nagate ke Facebook akaun, uni usam larang ba ulawan mi syakmat ban pensisya ya kene ke kubor thok da ke ba ulai thu syak paj ba umde unong yalam jong kaniam Islam hendrei ude na kaniam Kristen na kabalang Presbyterian na syaken. Uni usam larang ba ulai thu ba unnom syong klikti tangkat ne hendrei unya syakmat syakibor jong ka an persya ya ute ubriu ubalathat ya u ha Facebook. Ngadai ba dromlen leput masyong masa ha syaken lakhai nga po syaken hapo jong kabalang Presbyterian ngadai khun jong ba Hasting Marsing. Te ngawan hang ni menapat ba halor ka wei ka kubor ka bala syakan do sniu nga ka bala pen sapriang hapo ka snong ka thau ka district bat kumju hapo jong ka wei ka Meghalaya. Nga pendem jur ba wei ubri uba ai ka fake account ba ai ka te khon kari. Ula ai ka jing ka tho yang nga bang adai noilam jong ki Muslim hapo jirang. Ban haju ko por banram ban pha no da ki bor ki bahlor hadu UMLA DC ban ki bor ki bahlor ba pha upha ban thwat no enga. De halor jo kane nga program jo ba haju ko por ba kane ka por kadai ka por na panta ban ra tangkhong ba don ka jing ting jing seir na mata ko ba ro habi de ban kane ka jing pang coronavirus COVID-19 ko pangitip. De ngalong ka ba pen subsi om tai nga ki bahaya sam junga ki perlok prajo ki bagi nga thong ki bagi nga thon kawan ka jing kendet yaki ba kawan kum kani ko bor de nga penrem jur ba haju ko por nga kerpat ya sarkar bahkan le ko bahkan le mardon banyo yang diubriu ubathat yang nga bangadai unoilam joki Muslim apo jong kajira. Ke nakaliang jumpi haden mapiyo kini ki kum kini ki jing Punjab buram ke ega senjam ka pinsim nang ne syakmat Ka senjam jonga telong ba habang alalap ba kumpuni habang ngamdon kano ka remax di nakaliang jonga lo ngakwa ba kum kini ki brew ki ba ka perthai ka bangi im ka bangi syom ta ka perthai ka basai kum kini ki riudum ki dangdon temon aku pan ai ji sai long ba adon mano badan kum kani kamarsim ka bele persya ai gibreu ko bakin suthu no mardor bat bakin namle su bat lalap ba mano bale lane wat yang ni ubreu bala kentho ai ngaru nga kentujur ba naga police department ru kan thwet bat kan wat yu hadu bandala kana ban yo e kasaki ka satan halor kani ka jingle ju